Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Presiden Jong Kaseng Shillong Region Taxi Owners and Drivers Association uba Agustin Madur ulayo ban pelat ba ya ke jingruai sya jong ka flem ke balai kerteng jingem bat ya kini ke jingruai ke balai kerteng men siem ka kemen ya kini ke jingruai la pelat ba ha ke jilang ke balalong ha ka khat artedek mentau nailar ahjar kat kendai ha ka jaka penyang kali ya ki taksi kamai Jayau ke badan Hamad Pran ke belang rukum Shibenta bandi ki tiket lucky draw ban senyang ya ke Savio Evening School bat college ke badan Hamulai Putmori ya ke bala penyat dan ke Maulai Parish. Harga ni ke singi la penyat ya ke jelang ke balengkot do ba Arman Disiar ubade utung shop jong ni ke film ringkat ke jingdon lang kinong syat sanran jong ni ke jingruai ringkat ke jing sakhi ki pai ba. Ban pensyang syat cucu ya ke ni ke jelang la yo iru ya ke jing syat bakarpang na ke kenhon jong ke Once Dance Evolution hapo ke jing lam jong ba one bed changpliang. Hadin boleh dapat ya ke jing ruai ki samla kan thai ki balai shimenta ha ka film jing em ki la yo ro ban pe inam ya ke jing syat jong ki shipor. Ka kumbang itip hi ka jing ruai ki jing syat ki drama ki dei ki ba mangi ki khasi ni jusnyo tenat bat kadai karti ke dustur jongi ban shimenta jong ka jing em ka jongi ye hadon ka por ba kemen don ka por ba sungha don ka por ba sungsi kidon ki benta ba pher tang ba ki jingroi ki shat ki dei si benta ha ka jing im jongi ki khasi henroi suki pat kumbal dei ha kane ka juk ka ba menta kine ki jing shat ki jingroi ki dei ban long ki professional bat kalong ka ek ba sngau ternat ba iba section isim ya kine ba kan long professional no ha ka be dei bat ka juk ka ba menta kalong kum ha ka ban ailat ai kam ai jam bat ban ra ru ya kasap ka phong ka ba phi ki khun samla kumbayo i menta phiyo ban pli ya kane kalat jong phi ban pan pa ya kasap jong phi dei lang ba ka jing ailat ka jong iba section te katno kalong sisya ka basung tenat bat ba maphiru phindang ya tre sutom susu nangne sakmat khnang ba ka ei ka jing thumu ka ei ka ba bhi simanta ba kan long ka bajanai bat kalong sisya ka jing job bat ngas ngeu ban ong ba hakawe pat banta ban ai ka jingero ya iba section ba hakum kane ka juk ka ba ha ka jaka ban don kinong kersan rei ki babun hi kilong ka ngilaban ong ba baleng ong kata ka juk jong ka jinging tan telai kalong ba ha ka jaka ban yarap ban kersan ban kentiu ni yale bantan iwe pat syapo namar kuman ong phi ba kadong kajingele ngade ban yaro i namar ba imi syakmat ban sim ya kane ka banta ha ka ban penmi ya ka film kamdei ka basuk sisya namar ba la ban ong ba mangingil asuk palat ban pen du ya kiwe da ka ba hajaka bangin kersyan yale kumno bantu kuman ong piracy ka kam piracy jongi kadai ka hakmat hakane ka juk te na kata kadau ba iba ilawan syakmat bat klempep ngi khmi lenti ba kibriu kin ai ka jing kersyan ki pai ba kin ai jing kersyan ya kane ka film ka jong phi bat ngi khmi lenti ba kan kiu om dei tang banta kane ka film bat hakiwe ru ki film kiban sapin mi ru kumju terter ngi khmi lenti ya kata ka ba phinang la shushu banle
जरी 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 पवन मेरे जैसा ढूंढ के ला मेरा सजन सन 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 जरी जरी जरी